La Baroh lai pun rutuli ki tim ki balala ban qualify nak banta ka Champion League jong usnem arjar arpun riu arpun nyo. Shu de mantahi kamit an sapan khalai ne draw ye ki tim nak banta ki jingil kai ki ban sawan. Te perlok tong ini pe hadu bukut kani ka video. Ke kita ki lai pun rutuli ki tim bat kum juru ngini pe kumno kar komil kai jong ka Champion League. Te hoi perlok ki lai pun rutuli ki tim ki bala qualify nak banta ka Champion League jong ka samoy lakai ka bathamai kini ka PSG ka Bayern Munich, Real Madrid, Liverpool, Inter Milan, Man City, Arsenal, Barcelona, Atletico Madrid, Borussia Dortmund, Roma, Sporting Aston Villa, Porto bat Man United, Club Brugge, Real Betis, kubjuru ka PSV, shu ka Feyenoord ka Lille, ka Bodo Glimt ka Napoli, Leipzig ka Villarreal, Fenerbahce bat ka Shakhtar, kumjuru ke Galatasaray, shu ke Slavia Praha, Bratislava, ke Stuttgart, Eten, ke Las Como, ke Len Viking, bat ke Sabah. Te perlu kini kita ki live rutuli ki tim ki ban seleka nak banta ke Champion League arjar arpun arpunyo. Te hoi perlu arp khandai teli ki tim ki la ban qualify lupa kat kum ke position ke jongki haki domestic league ki jongki. Kat baki nyo tulipat ki tim ki hab ban nilakai da ka playoff ban yo ban qualify bat deiru shibit manta kamit an sapan khalai ne phia ye kini ki tim nak banta ban sedang no iya ki jingil kai jong ka Champion League hoi ha kane ka jingpan khalai an saphia ye ki tim haki South League ki pots bat hakini ki pots an saphia ya kilang persya jong kano ka tim nuksa kum ka PSG ka dan haka pot 1 ka PSG kan yo ay kaliang persya na kapot 1 tang artli kitim na kapot 2 artli na kapot 3 artli na kapot 4 artli te perlok amtang ka PSG an le kumta nrai habaro hi kitim bar hoy kar komil ka jong ka Champion League ha kini kisnem kalong bakaway ka tim kan yele kai pratli ki jingil kai South League kan yele kai haliying but South League pat ki jingil kai kan haban yele kai Shaying jong ka way pat ka tim. Shu karkom qualify ka jong ki pat siya ka round 16. Namar mentala bu da ka table ne kami iking point. Kalong ba ka tim ka bawan haker dan ka banengkong hadu pra. Kinrung direct siya ka round 16. Kat ba kendai hadu arpeu saw pat. Kin haban yel kai playoff. Shu ki bawan haker dan ka ba arpusan hadu live henru. Kila siya eliminate no na ka Champion League. Te perlok ngangik plus ngautu. Barhoj andala de ban pan khalai ye kini kitim anam slam shu ban sedang no ia ka jingil ka jong ka Champion League shu kumban pan shu pan kan mau bahagi snem ki baladep kade ka PSG ka balala aban khori ka nam ladu jong ka Champion League kata arsin marbot haus nem artusan bat arjar arpun riu te perlok na ka bentau snem arjar arpun riu arpun nyopat ka igatim ka ba pidon jingkerman pha kaban la ban khori ka nam la du jong ka Champion League sa ai ki comments ki jong phi ha comment section shu baha ka ne ka jingil ka Champion League na ka banta ka samai le ka bathamai kan selong ka ba khamshung shit ne kan selong ka ba compare namar da ki waypot ki coach bat ki ba bonru ki club ki banang dep soy ya ki rangil ka ki ba pher kublai shibon